benta ka sngi ka arphau handru tarik unai tung araja arphau lai ki khun ki hajar jong ka hima langren ki lapan ramjur ye ka jingkeno jong uba PS lingdo lambat ki khot ka seng samla jong ka hima langren ki la lambak lai upat ba da ka balet banbu ka jing ujor persya ayus iem ka hima langren upa iem nang tais imyong hapo ka Khasi Hills Autonomous District Council lingba u Deputy Chief Executive Member halor ki jingkeno baklam nongrim halor kate na kalyang ki khun ki hajar jong ka hima langren bakan thop na do ki menteri ki lingdo ki sordar shnong dakawai kasor kilalet bantur pajba syaka office jongka Khasi Hills Autonomous District Council banyak kendu ia uba pensyengan NCM ubadai u Deputy Chief Executive Member ubadai pet jakatanat ilaka ban penpawai kejing persya jur halor kejing ujor jongka seng samla ka himar langrin ha kejing kendu ia uba pensyengan nakaliang kishi phongut kinong yalam ki balalet banyak kendu kilapan paw banadu usnam ahraja khatway ka hima kala syong suk syong san hadin balai suk hapdeng ka yeng upa iem bat ka hima bat kijing keno halor kijing penon kam bakala ya kapisa jong kahima da upa iem baru kijing sensha don bor marway kilapan pau bakam syam lalong setia kumta ki kun ki hajar jong kahima langren angkat ki menteri ki lengdo bat ki sarasnong mata kasingi wan merkendu ya iem incasi laka ba presiden sim te kajungan kendu jongi mata kasi kalong halor kanong rim ba hal kini kendat tayo ki beladap gidan katto kanne kenuhun na kaliang jo kaseng sama ki malangren bat ki katto kanne ki pajba ki lawan hangne pur sosial na bata bangan ujor persya ya usim haba ki laong ba usim jo kai maru sinsa dan bor ya kahima kena kaliang jongi ha kali kapur yon bu patbu ke jeng kerpat hakmat ia minca sulaka ba ku ensim ba hadu kini kisi nadu bau acting ba nongte sing simyong badai upaim jong kehimalang nadu bau lolong kum acting sim hadu kini kisi sempat dan keno kata kajing sinsaran bor don bor nak bentar kita ba ikun ki hajar jong kehima kena kaliang jongi kum ki nong sostong ba ki menteri ki longdo jong kehima hi borok kawai ba na kaliang jongi ngirpat ya kini kisang sama ba ki wei pat ki itu ki rong ba wat nom melam bakla namar madan na kaliang jongi ba ikan mau banadu aja terwei ha ka bana kaliang jong kahima ringkat bat kaying kasem jong upain nong tei nila boy ha ka jing compromise na ka benta ban yesuk no ya ka jingele nong kenti ka jingele markenti hak deng kaying bat kahima tenadu katu kapor ha ka bana kaliang baro arliang kedan ya ka jing yesuk hadu kini kisi kam samdon kano ka jing kaje bat daftar ka jisuk ka jikman hapo kahima kena kaliang jongi mata kasi ba ngilabu ka jikerpat hakmar burum-burum jong uba pensensim ubade insas ilaka ingila kerpat hak burum jong uba so ban simlang ya ka jikerpat jongi kum ki pai ba nong song ki kun ki hajar dengkat ki menteri kendo ki sorosnong mata kasi ba sobha ba ikwa hapo kahima ka jongi bang yim kwa su ban phaidin kertiang gin biang kumbra long hakipor ki bamenswa namar ba larangi nyimat nyirakmat haki postem ki bamenswa hakapor ba kadang don ka jingele ngila nyimla ban ongsu namar ba ka jingmi ka jingyo hakwede bat jo kay maru nyimju yo na kumta ka hima ti na kaliang jongi hakni kapor ringkat bat ki rurong ba ringkat bat ki menteri klingdo nisko bol pusko hopi tangkum tahi bat kinang don ki rurong ba ki menteri klingdo ban hakni kapor ni idon hangni samla irang ba yedon ki rangba senong ki menteri ki lengdo kajingwan mi jongi hane kolong ba idap ta kajing sengo lengo haba idon katu kani ki kun samla jongi ki ba wan ban ujor persya UCM halor kajing keno ki ba bun mo nrei nakaliang jongi pade kinong song senong ki pajba nim samla dan jing tip ruam sepang kata kajing temu jongi kila sule la kale hi klamda don kata kajingnya lumlang pajba banyak keren banyak tai halor kani kam halu hatu kalong ne em banle kani kam kalong ne em kabade hatu ki pajba kimon ne em le kila sule la kale hi tepi kidon kini kirang ba ki ba napok ki snong ki ong ba kajing wan phak sain jong ki ru ki ong ba o ba phak sain UM le ne phak pat UCM ban phak sain badon kam ne kam dei ka ba ki da wan ban batai sai ni pajba ban ong to ngin le pamta to ngin le pamta khana bangin yo ban ya sain ta complain ki dari nakaliang jongi hi ki pajba ni la sai ba nyin don kanu kajing sngo persya ya kata ka management board nani ya kata ka jing ya suk hapadeng jong kayeng jong UCM bat kahima ni bar khaj ni pedang da kajing sngo ba
kenang bang ngi wan ra ya kajing suk hapo ka hima jong lojong nyim kwa shu ik tu jerwet na du kilai pus na mun shawi lek kies ka hima kam judan ye ngi nakali ka development fund umdan bala ye lek kies umdan jing mi umdan ru ya wan pen pau hak ne kapor hang ne ha plau ha diskonsil pan wan kerpat pan i ya ka jing ya tali ya ka jing snow dunong ka jong i ya ka ne ka jing keno jong kini ki seng samla ki ba pen pau ba ong pa im ule kumta ule don bor ule marwe ya ki henre ha ka jing lap ka jong i pat hadu kane ka klip maru don bale Omdon mau balik marwai mereka ka bor jong ka eksekutif dorbar suaban lek ya keno dari ka jing ya tiplang da ka baya menjur lang ka jongi ti hasapang kene ka jing wan phasang ha ka jing sha ladai wai ha keno snong ladai ban wan kendu ya ki rang ba snong ki nok sensa snong pan khot ki meeting sa phasang re maki ki lai saying ra da ka blang pepar klem kono ke jing kanong rim jong ka jing pen snu thuk pen sai ya ki pai ba ki ai dau kumbala ya thuk we samla ba ong pha u mle ki pen kit pop yo mle ki pha ki usim bom tip re pasai te ka ta ka dau ba ngi ngam su tanat ya kene ke jing mi kene ke jat ke jing ya pharap kluma te ngi krisan menta pat ni labu ke jing kerpat pen pene ya usim bau sinsar suk sinsar sain kumbala long nadu ka senem arajar kadoi ter kemut ka jing song suk song sain jongi kum ki nong hong snong jong ka hima barok kawai kelayaj bejaren ti dei tang ha kene ka por bandala mi kene ka jing bena ba yo ya ka non composition jong ka surok kine kin thei ki kulumar na kendong na konsurok tang kita kolong kanong rim ka pati nak haja hukuman nakaliang jungi ngala dia ban bu ya ke jing ya ke jing so kum ke jing sai kalau kini ke jing ja persu bakla hakini ki seng semla kalau kitu kimat bak pensai kini kirang bak mat bagawai ke dai ke bang usim besar bor pat kawai kita ke jing atli ki bor besar hapo jong ka hima te namar pakam semdon kum kata te da ka jing tho ngila ya bu ka jing pesai bat ni bu ka jing tepat isa rapi ensem te nakaliang jong i ong ba nakaliang jong i kum ka diskusel hi sisen mala don kanu ka komplain ni hap pan study bat ni hap pan pet hi ya ka jing sisa te tangkum ta hi ong bat lada don kam ban khot kum ka ban khot kum ka hireng ru musar khot pan yo ya ke jingsa indek se kalak bandai lumba ki kot isla bat nakaliang jongi ngilong ki bakloi ada sarpin se ni khot ni hakunu kuno po nomor ba kom bangila depren ba nakaliang jongi ngim sem don hakunu kuno kata ke jitu ke bare dikam nakaliang muslim ka istighfar dan penbek yo pai ba ne ban pensniu yo pai ba rei haswa bangin sa warra ya kene ke jingesok ha ka bai dei bat kamu koduma kabaya layale hapdang juga yeng bat kahima te ni ada pan aiswa ke jing pecai haman lagi sinong te haden bangila yo ya ke jing pecai haman lagi sinong te da ka dorbat pelun jong kahima hi barok kawai ngila yo ngila yarai lang ba ngin penduk no sendon ya kene kamu kuduma bat ni mara no ya ke jing esok bat sisa haden bangila mara ya ke jing esok ngilap ba ngi isibon ya ki jingkela aku benkong kum ka songsuk ka songsai nangta nadu karoi kapar ha ka bangim ju i meno nomor ba kum ban sui tu sane pi ba ka himalang ren kum ba lese barok ngetip ka de hima baru spak andai tang nomor pakadon kane jingale kane kamku rumah kamot ka himalang ren kam ju don pon wat tang kandet ru ngam tips ai kajak tang ba kadau ka paki ai TCM ku munswa kalomba la lot hi hakam ko duma den rai haden binglayo ya kane ke jingsok hapo ke jing hapnya jong IPM nong tai yo ya ke jing sai ya ke jing lot bari ya ke jing sep hakapor jong kadobar hima udah ai dak kecil ba nalo kata udah piero tat ya ke jing mi nak kahima ke atli fund ka development fund ka research fund
de hak bai dai bakane ka development fund i sishaba lengba kane ka jingesop i layu i shibon kita ki lat jengkura bipar bo jong ka hima de nakalian dunga ngat pesai kita halor ka jingkeno jong ba PS lendo ba upo im nang tayo lapun kam baklai bisa kai bidan mano hak bai dai bakato nga kam semlong kom kata namar pa payam nong tai ju le marwai ya kano ko ule da karai jong ka extable ba de itu tu long tang jing pentu bre nakalian jong ki kom tim nong persa andrai kom ka extable bar ngarung ngari wi report ka extable bar ngaktif lang baswa bangin penukam ya kano kapisa ba de ka fon jong ka hima ni rai da extable bar de kam sumdon kom kata komut ka jingkeno jong u ba PS lendo ka ditang nilam baklai ha 4% ka jingkeno jong PS kalau tang na kamta ban kudu kala ya ki ba ngamtep ke jung jung ka dei ai rai na kalian tungi ni pensai ba muslim judan kata ka jing le marwai ka jing penuh kambak kala han rai ule hi ya ka ba ba hadu menta ni tu puri ti hajar ni sakti ba ba padon kum kata ka jing le marwai ni ka jing le tombol ka jing don atli ki bos sar ngan pensai pintak kalau kumne hadin bengilawan ra ya ke jing sok hapdang kane kamukuduma akabayale hapdang kayeng bat kahima na kementak kajing ikini ki atli ki kendau kalau langam tila lau langam hatila bat ka hapene penglai te ban peniak ya gitu ki atli ki kendau kamut ba haban pom ya ketuko management nama balai nama sini ki atli ki kendau kem dei trai tu tang jong kahima ni jong kayen kala dei ka join property dah bang ka join property kamut ki member ban ya don lang hatu ke management board ya don lang ban nakalian jong kahima te kane ka management board pada kam nong ta ya ka board besar jong kahima ka board besar jong kahima kalong hikum majulong musim ulong hikum nangka ki musik kilendo nang ada kat ya support ke barhima te kani kamani sebut kam tai ya ka bor siang ka pek betang ben pria ya tu ki atli ki kendau